Menteri rang bakmi yaki kampo ying polis preston tosong ula kentu ya kaseng henyau terap National Liberation Council HNLC ban menjur hakaban wan biang sya kajingya kron yesuk baklambok kendon bat ka sarkar. Nga dalade bat na kabenta ka sarkar nga kentu yaki HNLC bakin wan pai biang sya kajingya kron yesuk ong uba preston hakasni baar. Nabaha kasiti sya ka sarkar ki HNLC lapdiang bat menjur banyak kran hapo kami jingya kran klem ka jingbo kendon ngi kwaru yaki bakin wan pai biang sya ka jingya kran baklembo kendon wala ngi hap bande hado san ni si posin ngi long ki bakloy bande kran ulakular upa preston ula ong bakalong ka basngosi baka wat bandeng kong jong ka jingya kran kala syukut kumto hadien baka HNLC kala rai ban mino na ka jingya kran nisuk pa lai liang mala bat ka sarkar hendrai ai bangan jai ban bat ka jingkhang jong ka jingya kran kadang pli bat na kalian ka jela bat ka sarkar deng kilong ki bala kre ban pelong ya ka jingya kran klam ka jingbo kendon ngasngau stem babaro ki kenhon kinla ban wan biang sya ka jingya snau thu jeng lang lamba kini kijingnya keren ula benrap. Habakali ubak preston ula ong lamenta ka sarkar jela kadang ab ya ka jupap na ka HNLC. Ula benrap bawat hapdeng karai ka badangsyen man penjelat ya ka jingken di an persya ya ka HNLC ka sarkap deng kadang kwa bandan ka jingnya keren ya sok bat ka kenhon. Watla kila penjelan ya ka jingnya keren bi an ha ka jo kapor ka sarkar India kala ong ban wan sya ka jingya keren bat ngilong ki bakloy bande ya kata